Uwi na ki sakripay ba pat kum ka party ka bangit mo hakata ka jing persya ka jingi ya ka jing penswa ka ya ka pesapay ba kay ka bangi I abang ya keleng-keleng ka kada penno man sim mo aduk kata-kata ban I ka jing penswa ka ya ka pesapay ba ko mapi mentan ba kani ka assembly ka batmai stang makin play mo sa stang ka to ni taba kata ke assembly ka bariman ka jing tay ka bamalakasi jing penpra jing tay jing penpra jing tay te nga nget kala de ka por bagi pa bakin I kini ki per khoi hot desi ki samla ki buat RTI lani ban kren I persya ya ka assembly kimla mo tenrei kum kinong song snong ni hap hi ban kren ya ka I ka bagi di ban kren kabalalong palat mo kama balong bangi pek ki kmat ngi mla ban kani gadi ka sensyar pai ba kari sensyar pai ba te kalong ke ba susi kade ke jela ka ba duk ka jela ka ba krong ka jela ka ba dapram karu komplut ya ke pisapat ka bam don jingkai pen pra manta tei la shai I siteu pen pra biang tei biang tengangit bakini ke perhot ki jinglong jingman ha ka jalaji kin pen perkhat mayu pai ba kan ha kari ka jingi ba ka jingkla kala don kambanwan bala da ka jingkla kamwan na thai ki pai ba ka bha ba kin nai ut hiru kani ka por bikin hapan yeng ada kimnut ban yeng manta ka bha ba kin nai yeng syu ki por ki banwan te kum ka parti ru ni yaj ban persukhu ki pai ba ya kani ka jing pen serwa ka kam de tang ha po assembly kileng Pilih apa? Main sekretariat. Pini de kijing tei, ki renovation. Kat ba kata ka sekretariat ka batamai ka lapan kerek pantai. Te ngangit upai ba un bishar un penun kami ka bor perkat. Bani baki baro kim long ki biai be ya renti akan ka jela ka sui.